Ka Voice of the People Party mynta ka sngi ka 25 tarik u Risaw 2023 ka la hiar biang shapoh Mawshynrut constituency ha kaba ka la ïoh ban pynlong ïa ka jalang hapoh ka shnong Shallang, kaba long ka shnong kaba shong khleh lang ki Khasi bad ki Garo. Kane ka shnong Shallang ka hap hapoh ka Mawshynrut constituency ba la mihkhmat MLA da ka seng HSPDP bad MDC pat da ka seng NPP. Ha kane ka jingïalang la ïohi ba ki paidbah Garo ruh ki la pdiang sngewbha lang ïa u Bah Ardent bad uwei na ki samla u la ai ka jingkren bad pdiang sngewbha ruh ïa ki nongïalam jong ka seng VPP, kynthup ruh ïa u Bah Ardent Basaiawmoit. Ha kane ka jingïalang da ki spah ngut ki paidbah ki la ïathuh sha kane ka shnong kaba long ruh ka kad khaïi hapdeng jong ka Garo Hills bad kumjuh ka Khasi Hills bad kumjuh ruh kane ka jaka khaïi jong kiba bun ki jait ki jait bynriew kiba shong kiba sah ha katei ka shnong. Ha kane ka jingïalang la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Bright Sarwal Marbaniang, MLA jong ka Mawlai, na u Bah Ardent Mira Basaiawmoit bad kumjuh ruh na ki dei ki nongïalam jong ka seng, kynthup ruh ïa ki nongïalam na ka jaitbynriew Garo kiba la ai jingkren ha kane ka jingïalang ha ka ktien Garo. Voice of the People Party. Haba nga wan ha khmat jong phi ne por kaba mynta, nga dap da ka jingkmen. Bym dei tang ba nga dap da ka jingkmen, hynrei nga don ruh pat ïa ka jingsngewsarong. Namar ba kane ka party ka jong ngi ka dei tang kane ka party kaba don ruh pat ha ka ïa kata ka vision, lane kaba ngi ong ha ka ktien Khasi kata ka jingïohi jngai. Nga ngeit skhem bun na pdeng jong ngi hangne kiba la heh, kiba la rangbah, bad khamtam lei lei kiba la don khun don kti. Nga ruh kum u kpa nga don lai ngut ki khun. Nga haba nga don ïa ki khun, nga pynheh pynsan ïa ki, nga buh, nga ai ki ka jingnang ka jingstad. Balei? Namar nga ïohi ïa ka lawei jong ki khun ki jong nga. Nga ai kaba bha tam na ka bynta jong ki. Bad dei halor kata ruh pat ba kum ka party, ka Voice of the People Party, haba ka mih shakhmat ban ïakhun ïa ka election bad khamtam lei lei ban pyrshang ban ïoh ïa u lakam synshar ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi dei ka party kaba don pat ïa kata ka vision lane ïa kata ka jingïohi jngai. Ngim dei ka party ka bym tip shano ngin ïalam ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka jylla. Anthony, Sir Bah Ardent Miller ko welcome pana chakpa na hai pelakan chading namo public rang hai pelakan chading na I welcome, welcome sir. Welcome here to say, dake anga Garo Repenskar Naganaska, Matel Bia, San Ani Ebanina, ya, anching ni Sarba Aganang Jok, bini Aganang nami maisi jana badunga, anga ba nami maisi jamo. Bakuba maisi ka, ndi ba, anching bini Aganang maisi jaken jamo ba, anching Sal Ardent Miller ni Aganang ni ko, ba, daka kamrang ko, miking amo bia namen khadung rakpa, aro blak leader saksa nga, anching Meghalaya oni. Ni ga mending tang macam metel bejok, aida, anching de, bini mukha pun jana khadung na ba donga chim, ndi ba, bia china khasa ko pama. Mo, mai ni ga ban bia maksang ga ha, anching sakatin macam bia namen jana kha oksi bong nga, bia thani jatang ko pung nas ko bong nga, uni ga ban bia da alu sepaha, ni ga mending tang macam metel bejok, sal nak ni ba ni na, ang ni Garo Repenskar ni palo nga, jemai palo metel bejok. We are very warm welcome you, sir, for your coming here today again. So, teke na metel bejok, chairman, yang na sumai kon ani na teke ang ni gunun tuntung Asia, la kon metel la. Mynshuwa ka Shallang, ha ka por ba dang ïoh ban khaïi dewïong, ka long kumno? Peit ka Shallang mynta. Kat shaba phai ki shnong, ki ïew nongkyndong, ki rit balei? Namar ka hiar ka khaïi ka pateng. Naduh ba khang ti u dewïong. Ngi la dei ban don ka jingïohi jngai. Lada ka sorkar ka ïohi jngai. Lada kita ki political leader ki jong ngi, lada ki nongïalam ki jong ngi, kiba don ha ka synshar ka khadar, ki ïohi jngai. Lehse ka NGT kan ym ïoh lad ban khang ïa ka kam tih dewïong. Bad lehse kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Hynrei mynta ngi la mad ïa ki jingkhang. 1996 la khang pom die. 2000 la khang tih dewïong. Mynta la khang ban tih maw, ban khat shyiap. Balei? Namar ngim don ïa ka sorkar kaba don ïa ki policy kiba biang, kiban plie lynti ïa ki paidbah ba ki lah ban trei ïa kine ki kam kiba pher kiba pher. Bad ha kajuh ka por, ki policy kiba ïada ïa ka mariang bad ïa ka jingpynjot, ka jingleh pathar ïa ka mariang. Kaba la shu ïeh. Ym don ba peit, ym don ba khmih. Ka wan ka bor kaba na shabar ban tuklar bad ban khang ïa kine ki kam ki jam kiba wat ka sorkar jylla ka shem jingeh ban ïada ïa u paidbah. Kam dei tang ba ki shem jingeh. Kam dei tang ba ki shem jingeh, ki shim kabu ruh ha ka jaka ba kin law ïa kane ka jingeh, ha ka jaka ba kin ïakhun ïa kata ka jingkhang tih dewïong. O, ki shim kabu man tang kita ki high level ba kin ïatrei ïa ki kam khaïi dewïong, ba kin ïatrei ïa kita ki kam khaïi mawshun. Shano u paidbah un leit? Un trei u paidbah ha kine ki sngi kiba mynta? Ka kam kontrak, ka kam supply ruh bun la trei ki MLA, ki minister kine ki sngi kiba mynta. Ki kontraktor kim ïoh kam, kim ïoh jam. Dei namar kata ko ki paidbah, pyrta ïa kham jam, ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.